sekarang change kasi tela lambiang ka jubab chukem kulumar kem daw em lapit kay balay ka kribe kasi ngadon ka daw balay ka kribe kasi ngadon ka daw balay ka kribe kasi sanglong kami ngadon ka daw kem ki daw mano ban kribe klem ki daw mano ban chukren ben klem ki daw mano yung jonga kilalam man lai sendai ngamla ban gilay yung jonga kontrol tak mga delete ya kidur balok ha Instagram sendai ban lai ngamla ban kontrol nama ka jing im go jonga nga klem im ha ka jing im bangat tu ane nga penjab breng wa klem im ha kita nga im da ka live la jong da ka jing im la jong hale ngam padyo ki complain ngaben ni kasi ngaben ni ka daw ngadan ka daw ngaben ni Yesu ngaben ni sang mi ngadan ka daw klem ki daw mano ban ben klem ki daw mano ban ben na ying kila dibam phalle lai ne phamle lai wanam le lai ndai kamen sim ko jonga ngam dei kabre ko bathok ko basukro ngam dei kabre ko bathok ko basukor ndai ngan wa de ki sisa ki ba kwa ban kem ni nga thai ban ngap ro ki baro hani nga thai om dei ba ngam thai jo nga thai ki ba kwa ban kem hai hui patu pati nga bah beri kang ha filter ya kenduk ya ka beb haris it's not a hui hai patu pati peje kalai patu pati ek khele de ek bar patu pati kem yang alada pi ko ka na ying kila de kren wanam le lai ngan le de ngan wat je ka hok la jong bak hok ki wei hai hui patu pati beb patu pati hok lang asyakem ka lalaki merekod ya ka hok ka jonga em ka mod ba hai hui patu pati sapet ka lai hai hui patu pati ki ang bara ka beb ka tan hajel hapchur ki om don kamang ai hapchur ki patu pati ngin sa poi hajel ngin sa patu pati hai hui ngadai ka Silvia akan dei ka Silvia kateng jongan depan kelalut ngadai ka Anisha kanam pateng ipai ba ngate bakadai ka Anisha not Silvia tham nga ada jad ke pam de tekmi hui hai ngatre ka spa sa tep dalam pau ka jubab akwat jongan ke khela di pe patu pati kem FIR kelayat kem se la pimpiang ka jubab ngan ai kes sendon ya pi wan ai kes yang ngan le ayu ngan ai kes yang ngan wan hajel ngan wan shaw yang ngan wan je ek rupees ngatang si tingkar ngam air paran siwi ka bai fa oi tre ngam air hap siwi ngam pan map si po mi khala ya kren ben kem don ka daw hai hui patu am dei mangalabu ai hendai kem padi hendai ngakwa kan dia ka hok wadu khasi ulawan kendu yang henrei ulai ngomut ya kejengkran jongam dan hok hai hui patu pati kan ngan sok baik ngap penjak ikimeu beriu ngai ngala sopo ngala penjak buram hadu haying hadu hasem ngala penjak buram hadu naying hadu haying hasem jong ngala penjak buram henrei mentah ngan sim ja ka hok wan kem yang ngan ay ka address lara pimbiang ka jubaban di ban lej ki police Bangalore ngin lej dan sendal be japo me khaya be apply ki baro hai hui patu pati ngakren bi ngale bi ki ong yang ba steng kli ka steng kli te sapek endela poi hapo FIR hapo me khalaya bakilafan FIR sapek hoi kabeb kalapoy hakis bentar kabeb kan yo bat mobile kalapoy hakis oh my god I am shocked in my mind nga kajing im ka jong nga em kalong line offline hui ho kan news kal depau ban sampai kai
Sampai kaya kiniu ki balapau. Pekai. Kabet mentang ka penyap ki miu jong ki beriu ka dan hapa polis. Oh my. Dai ban share keluar hapa sosial media kamera ki jubab. Ngawan ngayo I kan ni wawan kenang napo Bangalore hapa meklia ban kena tin khasi wan kenang napo Bangalore hapa khasi ban kena khasi. Ban kem ni kena khasi. Bakale kumta. Ngan sya akem ngan ai ka address kemat jong pi ban tip ye ka jing shisha ngan ai ka address. Perlu jong ala dom yang abang ale live, perlu jong ala dom yang abang ale. Ulak hang yang ban le live rei. Ngan wat je ka hok. Ngan keren ben na ka iga dawa keren ben. Pim tip kemat jong a. Ngaru nganam ya tu. Nganam ya tu kempat dan kinong yarap. Ngan kem ya tu. Hai, hui. Patu pati. Bam jadai, don kam literature. Bam jadai, nga kemen bejun bam jadai. Nga dai ka beri ko standard, ndai nga bam dak jing bam standard, ndai bam jadai sisin meno. Kren tok met yakinong yakiki SU. Om ten kren tok met yakiki sang ko. Om kren tok met kham ki dau. Ha? Hai, hui. Hai, hui. Kabet menta